Ini ka jaka bang ikut kawan teli apa ka himalangyong kawin ni jaka ka baik tenat ka baka mariang ka lakurku mentak singi ka arfu pratrik Desember hajar apsau te rengkat ki perlok na keleng sudong ha ka bangidan kemba san phungut tamiye na po ki benta na shlong na opor shlong na mongap lengyong tesat te kalong sisa ka singi ka ba pernai ha ba ki perlok ki ba wan sini jaka di kesin benekong na pring jongki ngait bakila yoi ya ka jing tenat ka mariang hakni ka thanin ka badan bat lese kiwi ki parado persnam ki ba la ban yoi kni ka video ka jungi te phila banwan sene sakini ki than ba phin yoi de jong khmat hoi phya banya ki jat namar ba kampat la sorok satia te phya banya ki jat ring ngait ba kanlong pa ka jingram ta ka ka khia bat kidan shibun tli ki jaka ki ba itnat hakne po kathan area tang sno na moplang ter sedu sa kana kathem lengyong tersat wat sedu kerpe bat kan jalam sikui ki jakaru kom samosram samokorwat telese blei lokerkui kene ka ri ka jongi telada ngila ban kentiu kene kam jung okai hakane kathan ka jongi kanlong ka jingerap kene kathan bro gowe ya kinong sungsnong hakayo khakot te tongi kom ki traisnong bat kom ki riwi mariang bat ki badan ka jing thang ban kentiu kam jung okai perthei ni khot subha ba phila banyawan sekini ki jaka ki jungi kumla keren kini ki rongba kantobi menteri ki rongba napok sinang ba fer jong hima bat iri rongba ki ba wan lang ni ki jaka ngesngi tenakleng jenga ngai khublei ki perlok ki be wan lang ni ngesngi nakleng sudong bat kane kalong sha ka sngi ka ba kemen ba ngila bani sakhi dol jeng khmat ya ki jaka ki ba itanat hakne ka than tatang ni tian ba khandiat khlusibo kerteng jenga gede island square ngade we nek menteri badan hapu chong ka himalangyong bat kanong isoban aingu yaw bulei bola pla ingi kum ki pajba ki balewan lang na duntina silong upar silong bat nang ne ka area lingyong tersat hiter ki bele don lang ha kani ka jaka ka bangi khot ka wan teli bat ni don ha halwar chong nulum bangla bani i ya ketika senrang diri bat kong e kanong isoban aingu yaw bulei bala ai hangi ya hapu jong hima jongi ya ki babun ki jaka ki ba itnan ki ba don salindet jong surok ki ba ngingim la ki babun ki pajba ki badan hapu jong kari khasi ni ba dia tinen snong jongi ki babun ki nom tip ba ki don ki ni jaka ki ba itnan bat ka we ne ki jaka ba itnan ka ne dei ne lum mantli ni don ru ya mau puri sta salindet lum nang ta ki don sagi mau pe thlio bat kiwe de ki bangi mla banjer kerteng wat hangne hulu mentli ni don sibun ki senrang ka we senrang bahia du ke ne senrang diri wang yang menta ban i don ru la ke jong kerteng halor chong neulum na ko we ka them cha ko we ka them i don la ki jong kerteng bat ki senrang ru ki don la ke jong kerteng kum ki senrang muhai ki senrang diri senrang tit sengap bat ki we de tiang nget scam ba kini perlok ba dang shwan thmai hagne ka singi ba mentaru kin yu iya jing itnat ka badon na po chong kene hima chongi bat hagne ka jaka kila don ru sibun bal juwan kai teng sakane ka hima chongi bat ki don ki balawan la arsin laisin ru hende gidang yai kwa wan te limba kene ka video le sek ba phi kung pat ba sin sayo ban pen kila banyawan sakane ka jaka chongi hoj ni wala ka ne ka jaka jungi kampat laj surok ndrei idang hab ya kejar katu kan ni ndrei kerpat bah ni kisnem banwan le sil dalong kabala ka sarkar kan ai ya development nak bede surok bat kan yor ban pelong kuwe nak tourist spot ha kini ke jaka lenti nga song ngasa hangte hamongap lumparing kaba kayeng kasem ka jonga hangte te ngadi ka kerteng ka jongar ngadi kerteng es komanding marbanyang tenga ai kubli lang ya pi baro ke don lang hangni bakat no ngasoban ai kubli ya pi ke don bentalang hangni jaka bang ya
pech saudong yang ni jaka kaba itnat sisa haba kini kitrai jong ka than kitra ke hima gi tho ba kane kade kata ka senrang di diri kane ka senrang diri kalong ka senrang kaba itnat bat kitei kilom hang tei kilom kiba itnat we ithyang kaba ngila ban ong kiti kilom la ban penseriam ya kiti kilom kum kiti table lane table lan ki ong bat kini kitam ngila bat keren ya kini kum kiti platu ba hakak tin English tena kaliang ko jongi kum ki mo ki try jaka ki try hima ngiku ala ngila don hi kajing temu ya ka bangin kentiu ya ka jaka mo kum ka jaka jungo kai perthai henrei ka syam stom yangi namar ba haduk mentang empat don ki kali bakan laj ka jaka ya ka bangi hap ban yad ya ka kejan dekat jengkerpat ke jonga kalong mo yaki paranong song snong tani ki prado prasnam jong kari khasi ke jongi lada phikwa ya ka banwan khmi ya ka jing itnat jong ke jaka saudong kalong ke jaka ka ba itnat phila ya ka banwan sing ke jaka da ka ba phihap an yat kijat ot kene ke jing yawan jong phi khublai sibo ni kene ke perlok ke balayawan na jan mat jangai ngasngu ki long ki dau penyu ya wan pet dal ki jong ki khmat kini ki jaka ki dong ki than jongi ngaso benong akan tu le se yo don ki ban ki bayu ya kane ha ka jingwan jongi sane ngaso benong la don kino ki bakwa banwan ban jongo dal ki jong ki khmat ngaso benong ki jaka jongi ki long ki ba itnat ini dia benta ba ka bangi yosno nakakana kiru temen pe itu ba itu berat ya kiri usnio balik kam snio aku nak selang kuat dan thai ban ngan kawang dong dieng bala da berat brio hnya kemut lalang ke bestom bangi liwat yang ya kamet ya bang idon ini cikaru nak yang jengiru ni lo pikir lemar bala da dia bahap sti kemut kadai setengah kajing dia ke besosi hi nasi ki perlok bakwa benwan sikit dalam kijong mat kala benwan sini jika tambah hablom pikir bat right tak sim syah gadim syah tak nyalai sim nyalai sistem pushi buat canggih macam yang harus mana to lo bem mo Bapak kena piong kene ketika dincat cong uyai kene Pak. ya Bapak kan ki ong kadin kejat jong romha kene ada ada yang tiang seruai man ya wis tok ring